try ni ka por ngi wan ko kan rat da ka donot go try ka batrang ka basliang kom ki khun sem ki ba ang ila ki jong ki shintur go try ngi ang shame ableng i don kam ki jing bam na me melong blay go try kom ka kme ka ba ai jing bam ila ki khun ko kan rat da ki shintur jong ki kom ta ma ai jing bam ngi ru go try ha ka ni ka sngi ka ba menta ngi lawan ko kan rat da ka donot ka batngan ka basliang ngi don kam ngi ka tien ka jome try na mar klem ka tien ka jome ngi yap Ketiin ke jom ego try, la dangim don ngin kalon, ngin le eranya belai. Keren memehangi ko kerat, hangi ketiin ke badai biang, baga ketiin jom try kan long ke batiang, ke ba ai jing kemen ke ba ai jing shat kemen yagi. Kerting uci sung itu ai. Amen. Amen. Lalu fidan ke Bible bat ngah ke ni ke por fila aben pulin ke kitab nong bishar kalau nong ke ba kat sao ke dekot ke ba kat sao. Nau nong bam lami ka jing bam, but na ubaklan lami ka jing tiang. Na unong bam lami ka jing bam, but na ubaklan kami ka jing tiang. Kani kadai ka jing kentip ka ba usamsan ulabo. Ya kita ki Filistia, baru ang ladap hila bantip. Tingan ai kita ki laipo kita ki jan, berkadon ka jing ya tong ha kata kesengi. Lada ngangala amanga tegemungan ai manga ya pi balada pila ma pi pin ai ya kata hanga kai kata ka jing mut jong kene ka jing kentip mencuang idang ret ngi stenat banyak kentip ma bat hagane ka sngiru ka jing kentip ka ba thamai ya gini kinong Filistia ya ka ba usamson wan rawang nau nong bam kami ka jing bam bat nau ta Ubay, ubaklan kami kajing tiang. Te sayong hingan kay kata. Kilaya persang manuat, kilaya persang banyati pramaki banyakli pramaki hinrei. Sayong ngan kimla. Ban sempang ya kata. Kay kabaja, ni puli dekat ke basau ke ong. Henrei ukpa baga kami jong ukim simlatip ya kene walalong na utrai. Na baulawat ikalat banyale iki Filistia. Tiga kata kapor ki Filistia glesen charlor ki Israel. Anda kum tahu Samson ulah hier balokpa bala kami jong shatimna bat ulawan shagabriso wan hatimna te hakmi using kenrau ulah kerhu persya ya u. Te umensi mutrai ulawan ke bor ba halor jong baulakat ya u kumbakat ya ikun belang. Tiam shimla don hakakti jong hunrei shimla yatu okpa lene hakakmi ya kata ka baulale. Ulai herte ulai keren bagata ka breu bat usamson ulai bae ya ka sakatu kane ulai pai pat ban shim ya ka ulai artat ban khmi ya ka metyap utau sing te ha khmi shikiao ungap ladon hapo ka met utau sing bat ka ngap de uti ulai shim ya ka hagakti baru la nang lek bola bam dia te ha bola lap ilo khpa bala ka khmi ulai ayaki kiru kia bam henrei shimla yathu yaki bau klau dengan met yap utau sing kababel ki tu ba anda wan using kenrau mde using temen wan hagata ka lenti but anda haba wan utau sing ngatrai i Samson dang ya kam tu mo chai kesan mi using kawan ke jing pen slek hau ladam dan sing ngam dan jing pen slek ladam dan ke jing kerhu kabamot ulang normal tau brio ladawan ke jing kerhu ke jing im ke jong fi kawan ke jing pen slek afi amen ladawan ke jing kerhu lawan ke jing ma fitip nam kum ki banget ladawan ka jing haga jaka bangingin pat nang ta yang hang ta namar ba un sim jo blay unwan happy amen what you pat bun ki bri ki avoid ya ka jing ladapi persang man pat na ka jing kan be na din pinle kum no pat de mar khmat ta togen tadeng ta ka babal ke thu hang ni anda bo Samson le her ka babal ke thu ulami using khan raw bo la kerhu persyaya
Dan na preng fi dan na preng jing sha karho. Dan beberengam ya fi. Dan na beberengam ya fi. Dan using udan be ha hado mentah. Using de Wei. Syaitan em unum sha atat ya fi. Ba pinyat aram se ha ga jing em undan bet ban karho ya fi. Ta ka dau. Pi dei ge ken mau ba pi dei ge Samson. Amen. Samson. Teng-teng story jong Samson teng chi kan ko rukai. Samson udai ubelajit na ublay. Amen. Pidai ge Samson ki belajit da ublay. Tak dau kan mau ngene ka wei. Fidai ki breu ki bakentang. Amen. Balai bau ublay upen mi yau Samson ka dau kalong baki Israel ki don ha ka jing shale ben ha ka jing sha ban ben ha ki Filistia. Kani perthik shale ben ya. Hau baman. Hajaning jong pi ki don gitu ki ba sha khom sha te hau drugs. Ki sha khom sha te ha ka bor ka jing dom. Hakabor jong ubaman, ta deheng ta ublay ula khat ya pi ba findan hajan jong kita ki breu mdei tang hajan yeng jong pi hagi jaka trei ki jong pi haga jaka pule ki jong pi hagi jaka ki ba per ublay ula jit fi kum ki Samson bandan hang ta banyale ya kita ki Filistia ka ba kren ye ki bor jong baman. Amen. Kum Samson pinang ki lapop ki dak pistu ngah tang let no. Long hi de lem ta. Oh ki di drugs mai ap pistu. Kayak kelim tak betul ngalet no. Kayak yap hintu. Try lah benlek entah. Lada pidei ki Samson. Samson lajit kenang eu ban yele ki Filistia ban pelat ki Israel na khti ke jongki baru blai lajit ngi wei puei baro ban pelat ya kita ki breu ki jongi na khti ke jong syaitan. Amen. Takra fidei ki ai. Ki Samson ki bakum no. Ki belajit jong blai ki nong pelat. Kay ka bejang ni ka babel ka ong teu men simu trai lawan borba alor jong u. Ba fitip nam lada. Fitip yak la ka jong ka jing khat ka jong pi. Fitip ba pleng ha bo blai la khat mde tu shu khat ya fi kum to u khat ya fi rengkat baru ai ka jing pen sla ya fi. Amen. Bojong ni ngadang kena tan. Fikin mau udan wei syakri jong blai habo blai khot eu wang kum no ngadang kena tan ni bi khot kum ya nga wei ta Jeremiah u blai wang ala dap jit lupa ya me shwaban kha ngala bi tho ya me shwaban mi na khpo le pen kentang ya me khilet wang ni oi me ta me khot ki nga ta ba ni trai me khot kum no kum ya nga na banga ngadang kena ngam nang kren wang adi filong Jeremiah. Piang ni pastor, tang pastor benang ban keren. Ngate ngam nang ban keren. Ngam nang ban dong Ngan keren kum no ngadang kena tan. What I da ho blay la jit ifi. Fikin ma ho blay ujit Moses ro I da wong kum no. Ngam dei bo bang nia. Ngam nang ban keren namar ngalong bo thlon bang ngathlon au thlit. Ublay ula dap jit ya Moses nang artetien ong ngam nang ngam de pena thlit. Dan na pedeng fi ong tang ngam de benang keren. Ha? Dan kilok kim ju keren ra khmat pa iba. Khmat ulok tolong kerwit telum telam ba. Ka jing nang keren. Ka abdong fi, kum fi keren ilok jong fi. Keren kum taro. Namor try la khat ya fi. Amen. Mdei belong silent mode. Keren. Hallelujah. What I do? Wanong ngadang kena tan ngam nang ngab thlun ngabam nang ngam pena. Martrai la khat ya pi. Dei ta pi bau. Using wan. Pi ke jela ke jungi using baman wan banyale agini ki singi ki bamenta. Ngi sia snap jar hayeng. Ngi sia kren nang paramangi. Hemringim ya confront ni using. Ngim ya keren persya baru ni using ban face ni using. Gideon rujuk hi. Ublay la khat yo. Gideon ongom no, tingi puli nang bishar yang ni kapor nang ban rio. Kad khat ka bakhat san.
Uniru ong habu blay la khat yu teu lo ong hau atrai kumnongan pelaj ki Israel. Hakmi kakur junga kabaduk tam panase. Pan ngaru ubaretam hakayeng ukpa jonga. Uni wai dau kumno baka kur jongu kadai ka bakumno. Kadai ka beduk. Baru ong kumno dah. Ngaru ubaretam hakayeng ukpa jonga. Kita nak ublay ujiat ya no. Ublay am ujiat ya kita ki bam nangkran. Ublay ujiat ya kita ki bam pena. Ublay ujiat ya kita am ki beduk. Ublay ujiat ya kita ki baret. Ublay nom jiat ya kita ki beladon lupa kerdan. Moses beladon lupa kerdan. Kum ukun jong uparo henry ublay ong me hamaro syai me. Ya katu kajing long paro jong me. Hab ot syua. Hab pendekut syua. Hab keruit syua me. Me hab belet syua. Sao pos nem hapo riklau. Sao pos nem meladon nak yeng jong paro. Melal ak paro melal le paro maro syua me. Bade heng ta usyong hari klau. Sao pos nem la dekut lut ke jinglong paro baro hang ta bad hadin nang tau blay ong la biang me ali calu no menta. Ada maroi me calu. Te hang ta beruang yang nang sobat keren. Kakti jumlah ke yato ingi bagidan ki brio ki ba ai dau. So way the way udah Isaiah. Ublay udan kami Isaiah wong ale. Ngakot ngajiat ya me. Isaiah wong kumno la nangi puli ni kalenong ka ban rio. Wong kurdit yang namar. Ngalayap. Namar ngalong brio betengit kirim yang sentur. Bang ngasyong hapdeng upat lang betengit kirim yang sentur. Nabaki kmat jonga kilo ius utrai kipat. Wong kordit yang namar ngalayap wong. Kordit yang ngala uyap sisa se. Wong kordit yang ngalayap. Mulai udang im. Baru wong kumno. Wong namar ngalong ubreu betengit kirim yang sentur. Uneru keren yang sentur hi. Baro ki aida apa yang sentur. Wei wong am nang kren, wei wong atlon, wei wong ade bodok, wei ngabel wan ka yeng ka baret. Ni po wai dab yang kumjo Isaiah wong along ubat tingit kerem yang sentur. Nabaki kmat jonga kilayo i. Yaus im utrai. Baru play ulai ayo. Ublay upa yo angel jo sarap. Baula shim yu torunga barhem magakti ke jong. Ula shim na kanap na kaduan. Baula kta e ke sentur jong u. Barhakmi ulak ta ya ke sentur jong u te kata ke jing bam hok ke jong u baro la weng no badia ka pop jong u la pen khut no te ngalayo snow ya kata ke jing sawal try ko ngan pa ya no bu we ban lek na ka banta jong a te ngalaong ngahang ni tu pa ya nga baulo ong tu ki batu ong hau ne upat lang blay ujiet yo Isaiah ro tade ko abang ifi ka ne ngi bau blay ujiet ya pi. Amen. Boleh ujiat. You know? Ya pi. Praise the Lord. Praise the Lord. Today yang ta habau boleh ujiat ya pi, ujiat bapinlong kinong yale. But haba pilong kinong yale, haba piui bakadan ke jingale kan mau bau boleh umpa akti teli ya pi. Kan mau bau belai wai yang mensim bakoi api. Pingai dah mensim bakoi dah nabi. Pingai dah. Teng sungu ting. Teng sungu ma. Teng sungu seir. Hendak kan mau ikan ikawai. Baka Bible kau hang ni. Usai tan ubadai unong bam. Kan mi kajing bam na u. Ukat yang kata kesentur kumbakat ikun belang. Ngatra habuan mensim jong blay, pini habuan mensim jong blay, am kim le aran kia kolon kia, ani kia kertat kia rwa kia, mani habuan mensim jong blay, semua tu shote ba, kipriu kit ong kumno, yang tipkin keren kumno, kin pet kumno, andre habuan mensim akoi, pim semua tu shote ba pidon agado, namar filadon hau mensim, bagata kadika jing shisha, haba pidon hau mensim jong blay, lada pi iu sing fin igum kun belang. Hero itrai, pi jing pinumi. Kum utau ban nguit no efin reun i ani kun belang bang ni belang kan ot no mo. Amen. Hiroi try.
Tada la kawan ke jinge ka bakano nai pe ya ke jinge kum ba ka dei ke jinge an rei pe ya ke jinge ta ka jing persle ke jong blai fini bai tai di jing bam jong fi. Syaitan mun sien uwan ban kerho ya pi. Han rei na u kan mi kata ka ba batam ya ka ba fiyo ban bam. Amen. Mdei ma un bam ya vi dei ma pi ba fini i ba ka don ke jing bam ka ba mi na u. Ka babal kong ya kata bu syaitan utmu ba i ka ba ben sneo. Han rei u blai un pen kelas ai. Sa ke jing ba. Na ke jing tem un pen kelas ai. Sa ke jing kerku. Tetapi iu syaitan kumusing tata filakalan. Terdang ko abang fi la fi dan ke jing persle ke jong blai fini iu syaitan kum ikon belang. Kat ek sintur ke ju. Wan syaitan batai start sim ke sintur kat. Bak kan skor jong kat ke sintur. Syaitan om pam long me bokum ta ni me bokum ta ni pali te kum ta ni le start na le man mane belai kapop sirenjan. Sim ke sintur kat. Lada wan man penram ya pi, lada wan man keren ya pi, ban ong man pendua man sim ya pi, kat ek sentur jong. Amen. Praise the Lord. Ndai ban ong ni oi si sadai ken pi oi. Syaitan pe ni jing bo akan ni pe pa em pan sayap papak ni pan sayap. Pe bahaya ang tuk sentur na pe. Pe tu rendang jong pa pe nangat. Bây giờ khát trong pha lang sim bây giờ tôi nhon tôi lại đây jing pang kidney cắt cái sintur syaitan snap chặt phá syaitan ngadon yang nong berkhia. Amen. Walai lat syaitan nong keren. Iroi try. Na kata ke jing keren ke ju bau sedang man keren man kerho ya pi kat ek sintur namar habau syaitan ulim lendang pini i banakata kan mi ke jing tiang. Amen. Sing uyap dalayap wan ungap apo sing ungap ari we boy ta shikiao kamu shik sing uli ari ni sing la yap sim nang tau bam ada ke long tiang. Lada kawan ke jing tang ke jim jo fi kan ma ke jing tang ke la ke jing tiang. Amen. Mlelei lada wan man kerho kan no ken mau lada pidon ke jing persle ke jong blai kata ke jing temu ke jong syaitan barok kan kelem prom. Amen. Kan kelon hamadan pimdai ban pet na kata ke jing pimdai ban pet no syaitan re yeng ya challenge chalo haga kerteng ucisu. Amen. Mdai finle pat dalade kan ngapangapay ya Samson kani kadai kador ka bau blay upen pau Samson kumno bau breu jong blay udan ya kata kabor kan mau ngi di Samson. Amen. Lalu Samson ula ban kat ke sintur ke jong sing ngiru ngidan ya ke jo kabor ban kat ke sintur ke jong baman. Amen. Ban kat iktin ki batala ke jong iktin ki baman iktin ki bapendram yang ngila ban ngidan ya kabor ban kat. Amen. Kapan bagi tu ingiru, Samson, udang edan bagi taki brio, kai kebaja. Kapan bagi tu lenong bakat rio, dekat benkong ter. Tiu Samson ulai Gaza bol i hang tai ganuti barulah rung sepo syaka ulai tu. Ti kata kinong Gaza wong Samson wan shani. Ti kila ker tawir yu bar kila ab jar bro simit kida ong. Habanda syai anda kumtangin sa penyap yu. Tiu Samson ula tiak hadu isteng senya, bola kenang ta isteng senya, bola bat kak ya ga jingkang ke kerdop ke sinang bat syaukat bola ratno iki lembat unar kang badai te haba ula kentiu yaki ka terpeng jong ula ba yaki syakliar ulum ubah hamar persya ke Hebron. Ngia makani ke perthai ke benuti. Ngidon ro hapdeng jong kata ka jing nuti. Ngipet ke shilong jong ingi sisya. Kata ka sinong ka badan ka jinglong nuti. Ka jot palat ka sinong ka jongi. Kumbau Samson udan hakata ka jaka. Syakata ka thai nuti. Ngiri dan nak ka sinong ka bolong nuti. Bernganget lada Samson ukish teng senya. Ka bomot ngimdei ban thia. Hapdeng jong kata ka jinglong nuti rengi hap ban kendit thia
steng senya ke duai. Amen. Kaya kabanja kababal ke tu ang ni ba ula ke bat anda bola ke steng senya ule ayu ula bat kat ye ke jingkang ke kerdop ke senong bat syaukat bola ratno ye ki lembat ki narkang badai ai ti habau la kentiu ki ke terpeng jo ula ba se clear to ulum hamar persya ke hebron kamut usai be yang tak gate yang tak kerdop usai be nado syaukat urat bet urabai gumto baulai sedo se clear to ulum kababal ka kran ni kata ladang ide ki banget wat ka kerdop jo dujok kan laban kan ni amen. Samson urat ya kata ka kerdop makanya dia kabor ka beliau hengi ki banget ladang itip begini ki Samson wat kata ka kerdop jong ka dujok kan laban kan ya pi amen. Pidon ya kabor ban rat nado telong ban sai nado tenrai pi benda si udiang ro ban sai ka ate Samson usai dah kabor ke jong belai usai sena nado telong nado ki syaukat kababal ke ong ularat no iki lembat unarkang badai bat barok badan ta bat narkang badai badan hanta ula kentiu ke terpeng ke jong ula ba sekler ulum bat persya ke Hebron bakadai kata yang i habang iba kan mau ikan ikawai ngidan ikabor ban rat ikabor juga jingdom habang ikish teng senya ke jing doai. Amen. Tadi ketam dia ben syak jelut hinuti. Iba jelut mensyaidan. Mentabun syak jelut pada hawai, hau setan yo tiang ngai-ngai. Kadai yang i ben kendit threat men kan mau bagan kan nong ba ajung i kadan hap deng ke jing lek nuti. Baman udan ugerho uberngem. Padai tang adan kan men sim ke jing sukia. Kapor ke jung Noah. Ublay wang usyam tang yunoa ba ulang ubahak namar babaro kilai nuti kumba ka por jo noa ong jisu bagi kia shongkurim kia pen shongkurim kamdai ka jing shongkurim ka bakhot kadai ka jing le nuti ka jing le aurea padu play uben jatno ya kata ka por uben jatno suna ni ka perthai ka jing slai baladangiru ngitia angai-ngai kensan kan wan kajing penjat namar kini kinong Filistia kiker tawer bad ki ap jar-jar borok simit aga kerdop sinong bad ki ap jar-jar borok simit bagi ong i habanda syai onda gum tangin sepeniap yo kidon baik kinong ap ki bor baman ki ker saudang ye gani ri ke jongi ki ker saudang wat ki yeng ke jongi ki institution ke jongi hagi jaka ki beper ki don ki ni ki bor jingdom ki bayang daga jing temu ban penjat ladangi ki banget ni duai ngen rat ya kita ki bor juga jingdom baro amen kalau ka bor jingdom ki trekam makhal arbaji ro lai baji ho ki bor jingdom ki degani ka por ka baki ji ele ba tadeng tak ada yang ngiru bantu ai bah kat kipor. Kababal ki tu yang ngiru. Lenong ka khatsan gong boloyo ka wei ka singap thmai jong ka kada ti haba ula kner lagi kti ula shem ya ka ula pom daka shihajar ki breu. Te Samson ula ong daka singap ka kada ki kenton halor ki kenton daka singap ka kada ngalapom shihajar ki breu. Alang itip ngidai Samson nam. Ngidai kinong penliam ya ke jing temu ke jong baman amen kababal ka ong ba Samson marway syahjar ladang ngiling idan ba utrai kan no hajar marway syahjar kababal ka ong arngut sipo hajar kamu kambun banyak Samson ngila ban le habang idan ba utrai amen. Tadeng tawat aidao bangangat telot bangangal di kena ningom nangkren kababal kia tu ingi balada don kabate ingi katno ru lada don kata kabate ingi katno ru pleng ingi don ya kabor ban petat kita kababal kia tu ingi bau Samson hoi ha kata ke jing syakan oi ha ka Delila
Laisen ubetat ya kita ki bor ki bete yo. Kababel ke thu ingi ka baneng kong la dengi pulil nong bakat riu. Kani ka khat ka ba nyau ka ong. Bat u Samson ula ong ya ka. La da ki khom ya nga da nyau teli ki 3M ki bampat yap sau ti ngan satelot. Bat ngan salong kum uwei pat ubrio. Anda kum ta ki daloi ki Filistia ki lawan lam haka nyau teli ki 3M ki bampat yap sau. Kate kala khom yau daki bat kala don kinong up kiba up aga kamera kaba kham syapo te kala ong hau kini ki Filistia kin sa kam ya mekul Samson te to bethat ye kita ki tri kum bat kot usayon haba udai hagading kum ta ka bor jong u kam shim latep ka babel ke thu u Samson udah bethat ye kita ki tri kum bat kot usayon haba dai hagading kum bat dai iksai hagading idukut thoi kalong kum ju ur ka bor ka jong Samson habala khom yu da kita ki nyau teli kita ki tri ka babel ki thu ingi ba Jesu la be no i nyau teli kita ki ksut ka balawan ka Mary Magdala ba ka babel ki thu i ka taru ba anda ba ksut la mi no briu u khat sa nyau ngot pat kita ki ksut ki ba kham sir khe yu ba ka ta ka de ke jing sha balada ngi sha te agi ksut ki ba kum no ru la dang i sngo thu bangilong kita ki bala sle kum Samson ya ka bau blai la jit kita ki ksoi ki hab ban kut na bara amen kanam dan kano na ka bor ka ba phi phim la ba no ngal akut hang ne nyau tli ki ksoi ki ba kham sher khai ru nga kwa ba nong i fia ka bor ka jong blai phin pin kut iki ka ma kut usai han hakaman ka ding amen tara wa dong ba nga sha te nga sha khom la da pitip phi Samson phin kut ba kidan sisa ki sate sa khomai kum kisam lagi bon kabrai ka khamat kabrai ka do ka bon palat la fitip fideu Samson ngate phila ban pen kot kita amen kanom don kai ka bala ban khom ya phi kanom don kata ka sintur ka bala ban ang ban klon ya phi ban bam ban ngot ya phi namari kata ka sintur ka ba ang persya ya phi kabayang haga jing bishar pin rem ong ka tin ka jong blai Isaiah san pusao ka khat ka khat nyo ka babel kong Isaiah san pusao ka khat ka khat nyo ka babel kong ba kita kitiar kiba kumno kiba thau persya ia phi ke nam nangta utau thule yu ba yang persya haga jing bishar pin lem no pin rem ka babel ka ong kita la lagi don ki no les neu la da pitip ba pilegi Samson kai ka banja la da ko makana fi ka no pin lat bet amen pin lat bet ka babel ka ong sa no da ka babel ka ong hadin nang ta la le kum no khat riu khat wei kong tiu lo ong lada tang shu khom yanga da ki telai thamai ya ka bom shim la te kam te ngan satlat bat ngan selong kum wei pa ubrio hang ni ru da la te da la khom da ki telai ka ba kat no ru wa ngan satlat utulat se Samson da ki telai thamai lada khom wong ngan satlat ka babel ka ong kum no nahom ka lenong ka mening kong ka khat lai ka ong lada ki don kita ki jingte utrai wangan bethat itu ki jingte lada ki don kita ki jingkom wangan bethat bendekut ya ki amen kadam dan ke ka bam la bat ni lada ngitip bagi ki Samson ki jong trai kanum don ke ka bala ban khom yang ni kanum don ke ka bala ban te yang ni sakat khat ka ba khat lai ka ong ni kani di kabalai ong lada pan ya than ye kita ki jingdor usnyu jonga dagata ka jingthan te kalapen scam ya ka hausnar bat kala ong oki Filistia kin sa kam me Samson te ulaki jot na kabayo tia bola rong no ya usnar jong ubim lamba kata ka jingthan de ong tin ka jong blai kababel ka ong ba la ya than ya kita ki jing kedor usnyu jong u ha kata ka jing than
Malasa senandu senar. Henry Habaka Delilah ke ong. Lawan ki Filistia okey. Kita ki bim malasa agi senar, mende balat ki senar lat senanu bim. Kata ka si kalanyo snyo. Jong ba asam. Pi ka ni kawai. Baka babel ke tu. Kadai hadu ba usamson mu IT no yaladi. Banya tu ya ka jingsi sya ha kadai lela dai hang ta bo skalalong marau. Ndai shwai kata udai be champion. Amen. Lada pim IT no yaladi hau soitan. Kamu finang dai kinong job. Amen. Lada pi IT no ateu trai ruang amlale pi. Ngalapan kup ya pi de kabor, ngalapan slek ya pi de kabor, batkan mau gani kawai banado bau blai utau ya ubreu, shim la tau ya ubreu ban long bit len pen. Nei ban shulong tang ubreu ban shu ya shong kau, ban shu ya roi, ban shu ya bit ya biang Ublai ha bau tau ya ubreu na do Genesis, leno man kong de khat al pra, ka kting shum blai kong ni. Ublay te ula kerkuru ya ki, baru ublay ula ong haki tu nang ka, batu nang roy, batu pendap ya ke kendau, batu pendem ngon ya ka, batu sensyar, halor ki doa ka kaduriau, bal halor ki simmeneng, bal halor ki eke kinja, ba embaro bapar halor ke kendau. Try wong kumno? Pendem ngon ya ka, bal lem no? Tu dah sensyar halor ki doa ka kaduriau. Bal halor te ye ke mangalat tau. Pendem ngon, dominate, subdue. Kabumut nado ka sngi ka banengkong ka bau blai utau yang apa dia fi ula tau yangi bangin long ki sim. Ban layo ban sensyar. Ula tau yangi ban pendem ngon. Ublay ushim la tau, namar utau yiki angel uklam tau ka dur ka jong u. Utau yiki serap, utau yiki kerap, utau yaki ta ki jing tau ki ba ki ba bon, mdai ki breu. Let's say la ban ong niru. Kumaki ong kadan ka UFO. Kidan kita ki species ki badan sta ki la ban don ru. Marka babel ka ong bagidan kita ki hima, kidan ki bor kinong sensyar me jingdom. Kacingele kacungi kamdai kadoi kasnam menrai ya kita gibor kita ki hima kita ki nong sensyar jong ke jingdom ki bahaken jabneng kabamut kadon kabor hang teh habneng kadon kata ke jing sensyar ka baken jamen sim ki badan hang teh habneng kamdai ke jing sensyar ke jong blai menrai ke jing sensyar ki bela rebel yo blai kita ki bor ki bela lek persyak yo blai kita ki hima ki bela lek persyak yo blai kabut ngimpat ida ka kamat ringi haban sung tu bagi dan ki hima bar ki bor ki ba hagani ka hau ki bor ki balai le persyak yo blai bagi kita ki long persyak yang ngiru nama ratau yang aba de fi hagadur ka jing sriem ka jong blai kumba kalong persyak yo blai kumba kita ki long persyak yo blai ki long persyak yang ngiru terkenal ba ka jing em jungi kam de ka jing em ka ba aram bangi insting Samsonuk insting. Lah yo. Biang. Tas kot bet. Te kot bet. Lah yo insting. Pakada yang ini hab ban sung thu kata. Ngim long ban insting. Amen. Ni hab em ka jing em ka ba refuel but ka ba refill. Man laga sngi ha umen sim jong oblai. Amen. Hoi kababel ke tu yangi bahadien bakaim kala kongo ya usoitan ya kabakala bam nau tau ding nau tau so kala do no ekabor ke jongka kababel ke tu mau breu la long umrau jong soitan usoitan uday unong sensyara kata kapor kababel ke tu henry ubleu la weng no eu nakata ka ket nakata ka jing sensyar baru pertap yang apa review pensyongi kata kejaka kum kita ki sim ki jong baru kum kita ki leng do ki jong syaitan udai unong shun ubarim usim ubarim bu ong kum dongan yo biang ya kan ka patah ka bangalak do usyukor ya ka em
Bat uyo biang ia kata kapata. Kabarem ke jong ban sensyar halor ubreu. Deng tau ubreu kalau long merau. Sampai ubleu misalnya bo ubreu long sa umrau. Jisuan bat ulawan ban long merau nakamta jong bat jong pi. Amen. Tadi yang tahabuan sisi bertei umsyalawan kumukun seim man ka ke yeng ke jong herat. Barok kena mudur bet. Kumukun seim hap ka ke yeng seim. Dari Jisu kelengwan kum seim wan kum merau. Babel ke tu bala kai wa ta ke sem. Bala pentia yu tai sing oi. Dan jakawat tang man tiaru. Deheng ta habau tu breu ong kwa ban buat email ong ngat ngam dan jakan do pengawan ni pertai am duduk sedang ngam dan jakat tang kajing tiar ngam dan hap tia sing oi. Oh mersiang dan ka krem kisim gidan ke jakari tengan henry ngam dan wat tang ka khli ban buat duduk ka sika aduk singiyap. Ngam dan jakah ban buat ya jong ka khli. Hap kai ngai sing oi. Barakapor ba yap ru dan lum jing tap hinga. Ngaklam ben kre lupa lalu mjing tap. Re aingo bakadon kata kasam. Aingo bakadon kata jing tap. Ya kabala pen kre lupa nam tau Jisu. Badeng ta Jisu wan kum umra baka babal ka kren ya kata. Baulong ubarius pa. Re pen ban ulawan ban long duk. Tengi puli kan ikapor ar korin. Kelnong bapra kata khot ka ba kendai. Kong namar pitu ya ke jingai u Jesus Christ bau trai jongi bau long berius pa penban ulawan long duk nakabenta jong pi kenang ban penrius pa ia pi dakata ka jing duk jong u namar pitu ya ke jingai ke jong blai kabang no bau long uberius pa penban ulawan long duk Bada kata ke jing long duk jong u ban penrius pa yangi. Baka babel ke tu bau Jisu ya tu ya kata wang ba u Jisu ulong kum tau nong kai ubarius pa. Unda bu syam ya kata kalengka u dino ake baro ya kata unyo ban tiet ya kata kalengka. U Jisu dino ya ke u eno ya baro bau lawan long duk ula ya ka beneng ula ya ka jaka syong jong u ya ka ket ya kata ka burom jong u baro namar ula syam yangi ka lengka ka ba kodor palat bau dino kita ke bro wan syim ya ka jinglong lengkot nado ka sngi bala khai u syim ya ka jinglong marau ka jinglong breo u eno kita ke baro ya ka bau nyo ban tiet yang nga ba dia pi kenang ban peneruspa yang nga ba dia pi da ka jingruspa ka jong u bagai kita ka jingruspa kajing ruspa aku musim buat aku meleng dah. Amen. Pada yang tak tin jong belai ka ong. Bau Jisu. Kai ka baja. Ha ka ding pna. Udai bujili no. Ya kata kajing duk ka jongi. Usyam no haladi. Baru ahangi ya kata kajing ruspa ka jong o. Ubano ya kata kajing penrem barokot. Ya kabala dewen penrem yang apa dia pi. Usyim halade baru ahingi nagading pena ya kajing penkesan ke jong o. Hagading pena ula syim no baro ya kata kajing tim. Baru nagading pena u ahingi ya kajing kerku ke jong o. Tak dau kan mau kene ka wai ngidei ki bala kerku ke jong o blai. Ngidei ki bala penkesan ke jong o. Ngidei ki bala penim ke jong o. Ngidei ki bala kerku ke jong o. Amen. Baru syim no eka pop jongi baro ban ahangi ya ka hok ke jong o. Tak dau kan mau kene ka wai ngidai ki bahok si sien ngila pediang ya bahok. Amen. Ladau syaitan wong pidai bapop. Lem no. Kar sintor nu ngap car syaitan. Namar ka jinga lapan em yang. Amen. Kapabel ke tu bu Isaiah haba ulai la de bu de bapop. Haba ulai u blai bakot u yo ka jing tengit ka jo but de hang ta bo uang ani ngalong ba tengit ka sintor ka jonga bo blai ong very good de hang tangan pen khoi noi ame bo rupa ya kata ka ding do rungau da shim na kata ka dawan udah kenta upa yo angel jo udah kenta kata ka remyang sintor ka jong u Isaiah ula khoi bo blai ong sien mangalapan khoi mdan chu bala ban penjaklia ame. Amen.
Ni tengah ciruai laki pop kisah nyan kin salik kat kayor henry pok dok nuat ben hidang jak kliai kumur nga. Laki pop kisah nyan kin lik kat kayor la lagi kisah bertu kin lik kat unyuk lang berat nama si sin ba utrai ulah penlik si sin mau utrai pen kut ulah pen kut badeng talau syaitan wan man balain start halar kata kan sentur jengu. Pensengap jari Kababal gitu ikata. Mana marbu try ulah eat yangi. Babel gitu ya kata. Jing ben pal naman kong ka dekat kabasan ban riu kong. Hau tahu boleh eat yangi boleh sat yangi deke pop jangi ka snam jang uhi. Ulah perlong yangi ki sim beki lengdok hau blai baru kupa jangi. Hau tolong ka buram ke jing sensyar syagi bam jukut kalenong kabasan ka dekat ka bisi pau ka ong. Ban mela perlong yangi ki sim beki lengdok hau blai jangi. Bat kin ya sensyar ha ka pertai. Amen. Gide ye. Kisim bat ki lengdo aban layo. Ban sensyar ban sensyar ka pertai. Mdei ban sya sensyar henry ban sensyar. Usensyar da ka khtin ka Ukraine. Jeremiah wanga ngalong uba dang kelung tan Moses wanga di botlon Isaiah wanga di botingit ka kren mai ka ktien na kwa banong ifi kumusiem ngi haban kren ni ben ong ngatlon re kren. Amen. Ba fitip na fi kren am kan long bet piti ba katang ktien lada fitim kan long belatim lada fikirku kan long kabala Rai blai kelembu ik sentur jong jing tim hapi. Rai bo ik sentur jong jing kerku. Amen. Bala fitim kan long tim si sya fitim nam fidon ka bor ko musim de. Uji su tim nam uding number. Yap na kham yap na. Yap. Takada utrai wong. Ngala pelong ifi ka dor sim jong apun lada fitim mapim kan yap si sya. Finganya. Blank utrai wong de da kren te long bet blank. Lada piong yap na uba imru yap na. Lada piong im embed. Kan mau kan gawai. Bakum ki sim. Kom ki lengdo ki sim ki hukum ki kran bat kalong. Ki sim na rimingi. Haba ki wan show Jisu ki wan ra ayo. Kay ki wan ra. Kaksiar kamer kajiubi. Habangi syakri kum kisim mdai mengisu ai syu blai badai ban ai ka jing ai saka kam ka jong blai ka dai ka jing mani. Amen. Piai go ni spau ka dai ka jing mani. Piai so nang gong ka dai ka jing mani. Piai ka jing ai ngo ka dai ka jing mani. Kam dai piong wala dai ka bosulum jeng ngo tu la ai tu ka pelan tu ala ka ai. Kata kam dai Lada kalong kum ta bahanai ai. Kajing ai saka kam ka jong blai. Kadai ka jing mani. Amen. Takadang mdei tamu syamani syurai nak sentur. Ring ngi maniru da ka jing le. Maka jing le ka bu trai upet bah. Mdei bu syule bah syule trai upet bah. Kat no kinar ngi ai sya Sto. Ublai umpet kat no pidan. Henry upet. Kaya ka attitude ka jong pia ba pia. Tadi ta kum kisim ngi sensyar kum kisim ngi mane kum kisim ngi hukum kum kisim ngi peniat. Iroi try. Fidigi kisim. Tada fidigi kisim. Kisim na rimingi, taki riu start kisim mo. Habaki kiwan ban mani you try. Mendai tang bisiwan ban dama Yesus, mendai kisim ni try. Ngiwa sam ni mani la thai lawan na lo jangan. Kikam ai dao. Masun poi ki lao ki jing song ki jong ki ai ka ksiar. Ka jing ubi ba kamir. Ka jing ubi ka balawan ra de kini. Ka thau ya ka jing ubi bakato ka kentai ka Mary nong Magdala kawan ban the lut haki chat ki jong trai
Kada penslek yu Jisu. Oh Jisu ang best pelat jing ai jo kan ni. Ai skan mau mo ya kan ni. Shano bayalap. Mde ben klet ben kan mau teng jo kan ni namar kan ni. Kawan wan mani yang dah jing ai. Ka ai ya ki umat jongka. Kayam, bat kayam hangta, bat kanyat degi nyukli jongka. Kada do igi kicat jong tra, bat kawa kado ka shim ya kata ka dabi alabastar jongka. Kabala pendap da ka umpniang. Bat ki start ki ong, bah ka por mensyam dan bang, ki ju penlang ya kata ka life saving ki jongki, da ka bagi tiet degi tiet kam tam ki umpniang ki barem ki penlang ka long ka life saving ki jongki. Kata ka penlang, kata ka jing bela ki jongki. Maka ni ka beriu haba ka iu trai. Kamani da ka jing ai ka te lut hau Jisu. Kada sma ubi ni kada sma ubi kata ka cakabar kowe. Ki Judas yang ni lai spa rupa da ai no iski baduk la bas. Jisu ang ki baduk fiyo man lagas ni. Tadeng ta kham ai buon. Haka jing mani yu trai. Banya ka ba ai si kibaduk. Kibaduk kidon man lakas ngi. Ka jing mani kum kis iem. Ka jing mani kum kita ki brio ki blaslek ki jong blai. Kum ki leng do pan. Ki IT no ila kamet ka jong ki. Kum ka jing knya ka ba im ka ba khoi ka ba pen smo ba ya blai ka balong ka jing syakri ka ba kenjaman sim jongki blai la jit yangi balong bi sim ban sanshar ka pertai sngubang la da ong kumta henry ka rol ka jong sim pat ka dai kata ya ka bangi haban ai bat fin pet aka bakhat do u samson u yo i la di pleng u snowball biang da la di u snowball la da la di ando habau la kalalong marau u haban di pen hau blai u haban ya makmat jong blai buang la da memdon ngamla tading tawai no ia la kataki umat ki udah yam hang tawu da duai hau blai ban di pen hau blai ya kata ka bakhat do ka jong u klem snyo Ublay ai ka bor. Hau Samson. Buda tan ya kita kipaya. Kita kelam kita giyeng brum. Berkata kadai ke jing sisa. Ula ai ya ke jing mani ka bahatam. Ha ka bakhat do. Bade heng tau la pen kelam. Ya kita kikot ki baskam. Ki chong ki Filistia. Amen. Balda fi mani utrai kata kadur. Balda fi la mani utrai. Ban smol to baka ege ka pidan kam dei ke jong pi. Ban smol to baka ege ka fiyo ka dei na ublai. Ta dei tangi di pen na ublai man la kasngi. Amen. Fiyo ka goi ka kya akan mau kam dei free. Kedik mo ublai ai e fi. Fio ay kabam man lagas ngi kam day ka fio ngatrei mga ladang amtrei ngi bam nei lada pipim yo akampat pintit jing bam na e lada pipang pintrei da ka e ka bangi ngi don kam day da ka bangi ngi la ka day da ka jing ai ka jong trai bangi yo jing penem ngi yo kat ni kam tam e ka gospel ngi yo kat ni kam day ka bangi shio e ka day ka jing ai ka jong blai kabaw ahangi kam de ke jing la jongi de ke jing snai ke jongo amen de tangi haban sung thu man lagas ngi ba pleng ke ke bo blai ahangi kam de ke bangi la de ke tang da ke jing ai ke jongo amen de ta kan mau ba pi dai ki brio ya ka ba blai la itu na do shwa ba pindon ha ka pa de ta pleng ngi ngim long la mar ngilong ngilong namar ula penlong mau yang ni. Amen. Ya kabah ngin penrem ya kita kibor ya kita ke jing sensyar jong ke jingdum hakata ka bakan beneng ya ka bangiyo bankat ke sentur ke jong syaitan man nagasngi uta bode unong bam ngin yo ban ya ka bam na ngin i ke jingker ku ba pedeng jing e ki babon na ke jing e kami bendan ke jingker ku na ke jing sya penrem ki babon pelang kami ban ka buram nang ta
Nak kecing jenjar ki babon ani kami penban ani ka buram ke jong belai bagi tagi ki pelan nang ta unong bam ulah di ban bam yang ngi ka jing sisia reu belai nak kata upen mi penban ya ka jing bam yang ngi amen bala kam dan ka jing mun sien ngim yo ru ya ka jing kerku bun ki ong belai pastor bangi syakri belai ngimat jing ong ngimat jing amdai bangi syakri o belai Mdai bangi syakri ublay ngimat jing Bun ki ong bangi syakri ublay ngimat jing Kam da day kam ta. Ngihap ban mat ki jing ka jing ki jongi. Maram dan pat uway pat ubala kamat jing kum ba mat utrai. Ka jing pang jongi pang kat no, pang biong khle, pang kansar. Pang kat no fi. Ka jing pang jong trai ka bala pang palat. Ta um piai lama ki jing pang fin kan ma nga ngi la pang kat no na pata jong fi. Kan no la kham jenjar mangaban kan jenjar fi kana bu fin nala ban kham ie chu kan utrai amen takda fi pang kan mau utrai ani utrai lu pang kan no utrai pang utrai ani utrai haga kper get semeni haba u jaus ep klam jaus ep pi daga jaus ep ko ketang melo lu jaus ep daga senam judan rete ubreu ban jaus ep daga senam bat judan ubreu uban sya pen sitam ko mala pen sitam yo jisu ban syak ban pong dah pan singet syak. Mdan besyak sempat ado baka ka do jong ka dalat na. Bat gi shin gin pau pelau. 4 judan bala sempat iu hado kata-kata. Baka babel ka ong. Ba kata ka bor na u kalami no. Bar kala terkong bagi utli jong la dembit ak gi singap kamu la terkong mamdan bor syo la terkong bi rau lu long kum uta uterweng kiu bayong klau. Kita mau kita teman kita barakah kita put nak. Apa judan? Sebelum lah abak kita pernah kita kencu dah kesau. Kita penlengkut jauh. Kita bentiu jauh, kita keren ben jauh. Ban manu badantam dan manu menuru. Usak marwai hang ta. Wat gading pernah usngo wat ukpar la i no jauh. Eli lama sebab tani uperta. Kam judan ke jingken ja angatrai. Kumba utrai umat ya kata kajing kenja. Ladang idon na kajing ngitip boleh udan rengkat bat ngi. Ada uji su kata kajing usngo wat ukparu dan syu ban pet jauh. Kampat judan kum kata kajing kenja. Kampat judan kum kata kajing sngo melung. Ya kaba melung kum utrai ulah melung. Ya ban sa ya keti ba kejat jong o. Daki senar mde daki prek daki senar. Ki pai ki keti ki jong o. Ngidung tang isya barit laut lapang ali injek tetanus try di kisnar kisa na kikti kijat jong o de yang tah bagi mat jing ga jing ngin kan mau de aplang utrai le ula sya palat te ban ke ga banga sya tade ta bangin kan mau ya kata ga jing sya ju bangin kham e chu shu ye amen tade yang ta la dawan ga jing to ai ba ta ke jing kan kala long jing bam ya phi amen banauta u ba khlan kan mi ba ke jing thiang ke jing im ke jong phi syaitan won un thang rei to ai ba kata ke jing thang kan kala ke jing bang amen ba kan long bi kom tai ro ha ke jing im ke jong i na mar ha bang i don yu trai ke jing im jong i kan dei bi ke ba thiang amen kan dei be ka pathiang la fidan apeng gijing le apeng gijing thang gijing le gijing em gijing fi nga kwa banong fi pinum sakut sa ang ni using korho e fi udan menta markhmat u pej bat fi usri ku ban fi ima shisha meteng teng spe ke discovery nga yi bo sing agoi ke sngi ule amno la daj ya u zebra na ne rendang u zebra ule yu ftep ya daj wan kan rup aka Bo zebra ule amno ftep u ngam jai kum tu ising idat nang ni u ngam kum tu sipang ita ising iap jelop du dat kan no dam ma kicing duai iap jelop ti sing iro itrai fidi kinong job ada inong job pipang kan no fistom kan no jinjar kan no kan mau kan mi be ka thiang nang ta amen amen iroi utrai
Bagi ngai bu try un kar khu ye pi. Un ai bor ye pi. Amen. Amen. Ngai ngoi utrai ni makani ktien labet akan kasi ding bai posto bante. Ngai chisha bakal along ktien jong jing kerku hak jim ke jongfi. Ktien ke ba aimen siem ya ke jim ke jing wi pi we. Ngai lang ani kasi men duai but ai ngoi utrai. Pa jing ba beneng nom hui kerteng ke joming wan khma ke joming porting Jesus Christ no penim jing. Trai ngai ngoi shisha ko trai ke ek ba me mala le ko trai halo ke ding pna ko trai. Try malasya sempat ko try Jisu malasya peluet ko try malasya pensitom ko try nam ta ka jim ka jangi we pi we ko try mala penjau la ka jong ka snam ko try bangi ko try in yo mat ko try Jisu ya kata ka jing e ka jome ya kata ka jing pelai luit ka jome ko try ngi la long sha ko try ki bre ko try ki badan ha ka bendi ko try rangi songu sha ko try Jisu ba try limba ka jing knya ka jome limba ka jing ai e ka jome ko try Jisu nam ta ka jim ka jangi we pi we ko try ngi long ki balai luit ko try na ta ka bendi ka jong ka pop ko try hey bangi mlong shu ko try ta ki mrao ko try hey bangi la lono ko try kita ki blai loi ko try ni sungu sha ko try nam ta ka snam ko jomi ko try ko balong ka ta ka jimpini sup ko try na ka benda ka ni ka mensim ko jongi ko try Jisu hey bangi yo mat ko try ya ta ka jing mat ko try ya kita ki pop ki jongi ya kita ki jing ringkang ki jongi ko try Jisu bangi da ai ngo si sha ko try Jisu ba me it pelat ingi ko try si sha ko try ngi long ka khendo ko try ndai try nam ta ka ni ka khendo ko try melawan ko try ha ka dor ka jo bri mela shim ka dor ka jo mra ba mela sha si tom nam ta jongi we pi we ko try mela pen ko ngo ko try Jisu ka mon ka jong pa ba mala sha nam ta jongi ko try halo ka ding phna bangi no so ngo sha ko try bangi yo ka jim panem ka jomi ko try ngi yo ka ta ka jing ai e ka jomi ko try ling ba ka ta ka jing su spa ka jomi ko try ngi yo ko try ka ta ka jim panem sup ko try bangi mlong shu ko try ta ki nong shun bangi mlong shu ko try ban hap ka ta ka jing bitar ki jomi ko try hen ngi yo ban long ko try ki khon jong bu khle tam e ko try ngi no so ngo ko try ki e ka ba me ma le ko try na ka banta ka jim ka jongi we pi we sha ko try Jisu ko ble shi bon ko try ya ka snam ka jomi ko try ya ka ta ka jutang ka ba thma ko try ka ba me mala khula ko try ba me men pen mi ko try ba long ka jing ma ko try ya ke pop je ki ba bon ko try ngi so ngo ba ngi yo ya ka ta ka jing ma ko jong me ko try ha ka jim ka jongi ko try leng ba ka jing ai e ka jome leng ba ka jing su spa ka jome ba kum joro ka ni ka singi ko try ngi duai nam tani khon ki jome ko try ki ba ya leng ba shi bon ko try ka jing pang ka jing stom ka jing le ka jong ki kin tip ya ka ni ko we ko try halo ka ding phna mala da job ko try Jisu ba me ai ko try ta ka jing job ha ka jing ka jing we pi we ba ha ka teng ka jome ka ka bor ha ka teng ka jome ko try ka jing plai loit ko try ngan ngai ko try Jisu ki khon ki jome ka singi ko try ha ba ki ya leng ba ka jing pang ka jing stom ko try kanum dan kanu ko bor ko try Jisu ka bala ban khang ki ko try ngi tip ko try ba ka teng ka jome ka bor ka teng ka jome ka jing khia me da ta ki ko try me da pha ka tien ka jome me da pen khia ki ko try ma me mon me isen e ko try ban ai ka ta ka jing pen khia ko try ha ta ka met ka jogi ko try Jisu mar try mala sha pen wet ko try mala sha pen mi ko try Jisu ka ta ka snam ko try baleng ba ta ka jing snam ko jome ko try ngi baro ko try ngi yo ma ni ka jing pen khia ka jome ko try ha ka met ka jogi ha ka men sim ka jogi ko try ngang nget ni ki khon ka jome ka singi ko try kin priang na ka jing nget ko try ya ka ta ka jing pen khia ka jome ko try ha ka jim ka jogi ko try bangi shuan man ai ngo bai ko try mala da ble lu pai ki kamba ko try ha ka teng ka jong Jesus Christ belong no penim jingi amen nginget sha ka ktien ka long sha ka jing ka khu ka ktien ka ba aiman sim ka ktien ka ba pen kan mau biang ya ka ta ka jing e ka jong try na ka benta ka jim ka jongi I we pi we yo da na preng jong fi ka ni ka sngi fi pet ya ka program yo fi kwa ka ji sulok ni fi kwa ka ji duai na ka ktien ka jong play pla on phone ki number ba fi ya ta ki screen ki jong fi le ni fi la man kan do ngi sha ni ka office jong ka portnet ka ba na po open nong thmai nong kriam te ta do bing ya sham biang pat oi ka sngi u play ka jing suk u play ka ji kmen on lor ka lamar fi baro amen